Ka Khasils Autonomous District Council Kalapan Pau ba kajing temu ka Sarkar Jilla Banthau ki Village Council kanwan ra kajing kulmar hapdeng kidor barsnong. Habakren haglat thai kubor Chief Executive Member ka Council uba Titus W Khai ulong ba ka Council kampadiang ya kajing temu ka Sarkar Jilla Banthau ki Village Council. Ulabu jingkili kumnu kitamba asnong na kishiposnong kindon haka Village Council haka ba uway na kipat undeu chairman banpe ya baro shiposnong. Ulong ba ka KHGC kan le ya kendo yumuntirang ba ka Jilla banyakran halor kani bantah. Ka kabinet kalau menjuri ya ka propose amendment ya ka six schedule but ngisoban ai kublai ka sarkar ba kalau menjuri ki kat tu kat ni tali kimat ki bayadai ba ka jing ai jingmut tak liang ka jongi council ba kata kalong kum ka jing bom weng bom menjur jongi ya ka jing don ya ka tu ka unrepresented tribe ya ka ba ka sarkar kala menjur ba nembu itu kaba arah beda ba seat number seat bat kaba laipat kaba nakaliang ka jungi mentaka singi la ya keren sani ba kalong ba ngim menjur pat ya ka jing rai yang sarkar bandan ya ki village council ka jing bo menjur jungi ya kani nama kalong ba ngim syai kai ka jing temu jung ka sarkar ba haba menjur ka village council namar kumbang yang halo kanong rim banadu basdang maka nunu ka amendment ka six schedule kadai banlong banang kan shu ya ke traditional institution ki bangidon ka bamut kidor basno ternyata kadau kanu ka jingwan ra ya ka amendment ka ban penkeladur ya ki traditional institution jungi nakal yang jungi ngin menjur dalile ya kata but ya kan niru in sapan snow ke delegation ke pengin second UCM bahana kalian jungi ko ban yo jing syai ni la ka village council ke bagi temu kadai ne em kat kung ke jing temu jong ke home ministry bakin dan kita ki cluster council ka pamut ba ki ngan suan ku sai fi ka pamut ba ka shifo teli snong kin dan ke council ha ka bau chairman unde orang ba snong tengi menjur kata namar ba kumno mentala da shifo teli darbasnong kin hap hakoi ka council but uwe chairman urang ba snong dang go ka snong unlong chairman jong kata council ka ban hap jong ki shifo teli snong kanum ya ha bak nget pat ba kin no menjur ka ni pat ha ka ju ka poru kan sawara no ka jingkulmar ya ka rukom sensial kadar ka badan ha ka ri ka jongi ka balong kat kum kiriting dustur ngi pili jumut tang ba ya ka village council ni pemenjur kata kalau kalian ni laong bayar ke village council ngingim tre nama kani ka warna ka konflik apa yang jong ki dobasnong existing dobasnong bak kini di village council takada nak kalian ke jongi ngilak kerja do sedang ba ka board jong ka council bak ka board ki dobasnong kan saya clash to ke jik tu jongi balai tu dai tang mangi nak kalian ka ruling tu khat lang ru ya ki perlok ka liang ite Namar ka jingpen slam jong ki skim ya ka sarkar India kala dep ban pelaj en reina kaliang jong ka sarkar Jilla hadu menta kampat siam la pelaj satya ya ka te skim ba ai ka sawar ka bi ka Khasils Autonomous District Council kilarai ba ha ka sining kong ken sale ban ye kendo yo mentirang ba ka Jilla konrat ki sangma ha ka bai dei ba ki te skim ki balakot hadu ndu phoklur tingka slam jong ki skim ki ba ke sarkar India kala pelaj cengi mentala don kumba arbenai dan rei ke sarkar Meghalaya kampa pelaj mentala dia kan niru ngila fry nak parti nak kenhun ke cengi bagini kendu yo chief minister man pen mau biang halo ni namar kumbolong mentagi don adu lai teli ki scheme ki ba la sanction nak central government ke ba ni dei ka hok ke cengi ka district council bagi dia ban pentrikam nang baki scheme ki pair hapo ki snong ki thau ki bahap po put sam jong ka district council ka baningkong ketika on tight scheme second installment 2021 nang ta ka baar ketika health sector ya ka ba kani ka pisa kila ai tang syangi ki district council na ka banta ka health sector kemudian nak bentar ke kuat ketiak ke pemut ngilak ban
Ajing Arab ki PHC ki health sub center la ni ban snai ban thiet ki machinery ki hospital dan ka balai pak ke ka tight scheme ka second installment